Halor ka jingsniew palat jong ka surok khyndew kaba sam lyngba ïa ka shnong Jalithem, Jalilum bad ïa ka shnong Nongkynrih ha Ri Bhoi District, ka la wanrah shibun ki jingeh ïa ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ. Na ka liang ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi Sepngi, hapoh ka jingïalam jong u Bah R.C. Thangkhiew kum u President, ha ryngkat ki dkhot, ki la leit ban jurip ïa katei ka surok khyndew. Haba kren na ka liang u Bah R.C. Thangkhiew, u President ka HYC Ri Bhoi Sepngi, u la ïathuh ba kane ka jingwan jurip ki la lap shisha ba ki paidbah ki la hap ban mad shibun ki jingeh haba pyndonkam ïa kane ka surok, khamtam ha kane ka aïom slap. Ka jinglong jingman jong kane ka surok ka la long kaba ishyrkhei bad kaba ym ibit shuh ban pyndonkam, khamtam ha kine ki bnai slap. U la ïathuh ruh ba ki paidbah ki mad shibun ki jingeh ha ka por ba kin hap ban kit ïa ki mar rep lane kino kino ki tiar ki tar. Ka jinglong jingman jong kane ka surok ka la pynsyrtok shisha ïa ka jingim ki paidbah, khamtam ha ka por ba ki nongpang lane ki kali ki nongpang ki hap ban ïaid lyngba kane ka surok ban leit sha ki jaka sumar. Shnong ki thaw jong ngi ruh ngim da lah, namar ka kali kam lah ban ïaid kat kane ka surok, kat kane ka jingtwa, bad ka don ruh hapdeng ka thliew ka sar. Kumta wat la ki Bolero pickup ruh kim lah shuh ban ïaid, wat la ki bike ruh ngim ïoh shuh ban pynïaid lynti mynta. Te tang kita hi, te kine nga kwah ban kren ha khmat jong phi, nga pynpaw kum u sordar jong ka Nongkynrih ïa kine ki jingeh jong ngi. Tang kine, khublei shibun. Na liang jong ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council jong ka Ri Bhoi Sepngi, hadien ka jingïoh jong ngi ïa ka jingujor jong ki paidbah haba ïadei bad ka jingeh kaba ïakynduh haba ïadei bad ka jingbym ïoh jong ki ïa u surok rong, naduh ba wan hangtei napoh Jalithem, Jalilum haduh Nongkynrih. Te namar kata ka daw mynta ka sngi ngi la wan ban ïakynduh bad ki paidbah, ki nongshong shnong jong kane ka shnong, bad ngi la ïohi ruh da la jong i khmat ïa ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh, khamtam eh ha ka por lyiur kumne. Kim lah ban kit ïa ki mar rep ki mar riang jong ki sha ki ïew ki hat ban leit die ïa ki mar rep ka jong ki. Ka pynlong ruh ïa ki ba kin mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Namar balei? Ba u surok u dei u budlum jong ka ïoh ka kot. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ban ong ba kiba pang kiba shitom ban kit na ki shnong jong ki ban rah sha ki hospital kim lah ban kit. Namar balei? Ba ki kali kim lah ban poi sha ki shnong ki thaw ka jong ki. Kane ka dei buh jingeh bha ïa ki. Bad ngi kren ruh kaba shai, da kaba shai bad ha kajuh ka por da kaba burom ka long, khamtam ïa ki longkmie kiba armet. Haba ki kwah ban leit kha ïa ki khyllung jong ki sha ki hospital, sha ki sub center Umsong lane CHC Pynthorumkhrah, kim lah ban leit. Ka daw ka long namar ki kali kim lah ban poi ïa ki shnong ka jong ki. Namar kata ka daw nga sngew ban ong kum ka seng kaba ju don bad paidbah na ka por sha ka por, ngi sngew ban phah ka message kaba shai sha u nongmihkhmat jong ka Jirang constituency. Kata ka long ba phi don ha ka government, phi shong ha ka shuki, ba sngewbha ban peit lem ïa ka jingeh jong kine ki paidbah kiba mad ïa kane ka jingeh. Kumba ha ka por election phi ju wan sha paidbah ban kyrpad sha paidbah ban ai ka vote kaba kordor ka jong ki. Sngewbha ruh ba phin peit lem sha ki jingeh jong kine ki paidbah, bad ha kajuh ka por nga sngew ban ong ba phin sngewbha ban wan lem da la jong i khmat, khamtam ha kane ka por lyiur, ba phin ïohi ïa ka jingeh jong ki paidbah. Kata ka dei ka message kaba ngi khot ngi wer ïa u nongmihkhmat jong ka Jirang constituency ba un sngewbha ban ïa wanrah. Bad la liang jong ngi kum ka seng Hynñiewtrep Youth Council ryngkat bad ki paidbah, ngi pdiang burom ïa phi lada phi wan ha ka por lyiur ban wan peit, ban wan jngoh ïa ka jingeh jong kine ki paidbah. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngewbha ban phah ka message kaba shai sha ka government, ka long ba kine ki lai tylli ki shnong ba ha kane ka election MDC, MLA ka ban sa wan, lada ka dei ïa kine ki lai tylli ki shnong ryngkat bad ngi kum ka seng, ngi don ryngkat bad ki, ka long lada ka dei ïa ngi ban boycott, ban ym leit thep vote, ngin sa shong da ka committee hapoh kine ki sngi ryngkat bad kine ki lai tylli ki shnong, bad ngin sa pynbeit haba ïadei bad ka jingeh jong ki paidbah. Bad lada ka dei ïa ngi ban boycott, ban ym leit thep vote ruh, ngin sa shim ïa ka rai khnang ba ka government kan sngewthuh ïa ka jingeh jong ki paidbah jong kine ki lai tylli ki shnong.